Patrick jong benai nai weng araja kat pra. Keladon kowe ke jingja jong jingsha thombor jong arngut kilong kemi. Aga jaka kebaborok kitip kum kesok syri apa ke senong tuber ke bahap apa West Gentiles. Pakini kilong kemi kidai ki Patrick kam monsngobha bat ki bedonru bat kowe ke seng Civil Society of Women Organization. Kita kong Agnes Karshieng bat kong Amita Sangma. Kini gila syak thombor kita kibrio ki bedonbor batru ki bedai ki penyat yau doyong. Pada kata kepor kedai baki penyat yau doyong baki lati bian bat kumjuru pansyalan bian. Diminta saus dem kenti ngidap ha kini kesngi ngidon langi kini ki angut kilong kemi banyak keren halor kajingya lenti ke jongki shua ya kata kesngi ke balaja pat hadien pat endakila yo ya kajing sumar bat endakila kod kumno kiat lenti pat habai dei bantrei ke kam ke jam ke jongki pat kajing beteng ke jongki bantrei ki kam mon sngoba tengin skap nakani kajing ye keren ke jongi dei tang hap lor kani kamat ndei bat ki pun pat kiwi kimat ro kong Agnes ngi ai kuble shibun ya phi shakani ka jingye keren kentub ru kong Amita Sangma ya ba pilai don bentalang ni apo studio jongi jong usulong mil ukurwa ka ater kuble ya phi but swabangan keren ya kata aku ai kuble ya baru kibala Arab ini hatu kopor bejai ini kumtu but ya ki doktor ya ki media ya ki pulit ya ki bahaying ki perlok perjor jungi baro melak banjir kerteng tangba ni ai kuble ya ki baro bat ngila ban wan ni ban kasimpor ringi namar pitip hi kana kadon hi ka aka mo ka ba ngi kwa bangin keren bat mentang ngi kwa ban ngi don hang ni ba phi ngi ai kublai bat ngin bu jing dwai fi baro ti ha ka tugas ngi ka dei ha pra jong u November arhajar kat pra ti nyau tarik shwai ka pra haka nyau tarik ngiyo jing tip ba kidon ki trok ki ba wan nasha ki thanyong ston shapo kidon samulai hapo ke petrol pump ti ki bakit illegal ya ka yumo ya doyong te ngiale hapo ngiale po police station hamulai ngili ya thu ika ngia khot pulit tu ban le check ya kata ban ngila yo i bakidon te imat lai sautli la yo ban te kila kit palat ya ka yuru ban te hang tu bade kidon kenja seng balang ba fun tong banga klamra ika fun te hadien bade i Amita iong ba si pentip ki brio ba ki yat mo kini ki trong te kidon kita sepo jentiar kikit te dangim le ai bade dangi susngam kin ki brio iong ba ki brio ki trai bangila ya bam pisake te nga pentip no iwi next day nga pentip iwi pulit ibala he bala shong thai nga pentip i ba kini ki trok ki ya kim siu tangga yuru ki la siu dalal ba itu ti i pentip yang ngai ong bangila ila pentip bakin ditien ni kita kitrok ti ong bala kila ditien ti hatu ko singi ngam don i ban le teng ong to su ngin ya le la ka le ke ngin ya le pet ke ti ngi le ke ngi le la poi satu bedate ngi shondur ke namar ba bo filatip hi sarkar menta ki ong I proof te menta ke ngi shondur knang ba kan don ka sabut shisha ke
te ngiyo shondur ru ya gitu ki trok ki bela sha ditin shathe shapo is jentia te hadian bade tinggi kat menginang mud balik shondur susu kita ki trok nama ki bun ki lari nama ki layo jing tip bala ari ba la ditin ni ki trok te kiri no ke tinggi yu i henta po yu tinggi alik shondur ki taru ke te hangta ken kisah em ngilik chua police station sepok lat rembai dan ngilik itu te ngiyo iba kila kidon kibri ki bawan hentu imat kila nang pawan imat kila wan ki malik na ki em tu tama ki ka no ka dur jong ki ken te ngi bede ngi mi no nang tu ngi mut ban lik pai no te ngiyo i kata ba ki trok ba dang ri skendong te ngi mut lik shandur bai ken te hangta ken ngi sayo iba kisawan kita kibrio te hang tu tang uwei nga itu ude utu ni damon ke ni don mensulat te hang tu beda kesajano kata ka jingja ngilayo i bela lumbrio tang ong ini sa phone no ya i kong jotim ti bulet te te hang ta hiken te kila keni ka mobile keni ka tu kat nungut ha kata kapor baki bri ki wan ban la ya bun hi la estang bun hi la estang yang namar ngirung tang ha tu highway te tang batang khendiat hi tang hendiat hi atu mersen i tu pajba tu mop ke ka bawan ha po ka jingbut jing perkhat jong pi tu kapor pi baro arngut hanga hi kampoi namar ba ki pe ki bom don da ka protection na ka sarkar nei kibrio kim long kumta ni julek man ko por men suaru ni julek te haga bela te kitu ki beria ki hab bela ki beria la da sarkar ka syaat ki bela ki lem no te kim ju yu tang ba ki don no ki leader ken ki ba ki dalal hang tu ke te uwei na ki lelei te ude dalal ubaya jan bha ba uwei pulit ubadon so umroi men sua tu ko por hakani hadian ki ayu kan te hakatuk por le se udon ta te kita kan lada umdai ka ba ai na yu ki kinu yu ki jing sneo lada ki tem nak maki kan tem bai tu pi om bakini ki la budien mo di pinadu na police station bo pimi lani ki yo ki la ai penjing pentem te ki la de ben shimlut kita ki call details baro pi tang ba ngi atip hi ba wat ka police department ru ka don hi ka jing tuko ka babun palat kitip hai ki crimes kitip ba ki budien banyo penbiang pisah ya ka sarkar ke aja ka bikin kemi gi bre bre ban bale baklam ki last tu ki budien no ban yo pisah pi ya ka kes jongi ngadang phone sa app PP sepo is jentia ban wat ke kes number jongi hadien tang khendiak sngi ula donate no ya CM fund arlang te kamut kadon kadon ka connection ke kita hoi kong amita namar pidei ma pi ba phone ye kong juti ha ka tu ko por to ke ek ba had ba pi i tau umop na kaliang ga jong pi pan ke ek ba pelong i pi ba por ba pi phone ke ek ba pi kerpat ye ini officer pulit ngaong i banga madam ngila sa attack Hajante Hills ngamla ban batay ke jaka namar bangam julit tengam tip kata kerteng jaka te ngat jingbo jonga telong kumne gen la phone i tengal ngila yo gen jing ya damo jing ya rap namar bamop lai bun breu sa phongut lai pho sa phongut kidan te lai bun te lai sei na kali gen te ngala phone la sedang phone gitu ki kini no phone jonga te ki brut no ki lumpat no te digital camera jong ikong ro la ya brut ken te ka phone jong iro la sim lut la brut lut tangam la phone su ken tang skentin ar kenten ngala la ban kren ni la ja kum ne kum tai te jaka ngam la ban batai ti tu la sem jing e ken ban ayu kata la pentip ken wut aka SP na pulit sano kios ngawayu tu kapor kapor baki shock kitiet pi kidon ki kentien baki keren baki ong lani bade ban penyap no ne lani baki de
kum kita ke iki bagi Kong kiong ba pendep no ini kia keren taka janti yakin ini badai imin pendep no yang kiong su wajuan kiong kum ta tu te don hamlen ramai ki Lukas Shella ngala itu lupai gitu te nidamon sulet Graham Lengdo uday Brujong Kermensela na UDP mo ki don namar ba ki wan ong tu mengidai Brujong MLA pitip nam ki wan ong kumta tengah bunsen ngala kerpat yaki watso mo ngapan map ru yaki watso keren da kaktin mo em su ki ong ki bom yang ki tan yang da ka naklau kin tham jangai kan dit ki ong yang su kumta kin wajuan hang na su ki ong te namar pidei we ali hadian katuga jingjan mangitep ba nakaliang kong Agnes along unconscious imtep brio issue te kumno phio pat ban pan jingirap alis ban kloy ban ra pat sigi jaka jing sumar tukapor em kata kapor ngam tip su nga enda ngala kendit benrio te ngala longkum bakhina bathia ngala thia ang tu ngakum ngala kendit kin tang tu ngapik suwa kin ini longkum no namar baki buah jana ngut em ngapik suwa da ka jingting mo ini laiyap na dang im na kumno dang ring mensim na kumno ngahapik perlok lejong mo tengah hapik kin nengkong tengah pik suwa kumne ngapik suwa yaki hidon breu ne am tengah klem i matsu namar bak senam latut te klem i matsu te wei breu ngai i bet arangut kin tadin pat iwan no itu wei driver jonge katarang mas ngap bet ngam khot namar ba ngatrai yo dei kitu kin mafia te itu driver ki show driver te ngam i baki show namar bakira sa jangai ken te iwan sim kali ken hadin te kata ngadang kan mau ngai iu te ban khot ru nga sem jing ken ngam patla ban khot yu ngai i tamba khmat jong ar kata ka porum clear ba sibuje sapusan kaja hadian kat nupor ipikindet ban pan jingarap kata kapor tengam ngamla su ban batai namar ba mdon su bajiem don su mobile rong don su te ngatharai lai siteng na sau baji kum tu ngatharai tenga la indang la kendit tenga la pet ba sua ban pet nang tu sua ban pet nang tu sua bangan yeng nang tai te ngai iken iwan biang kali jong ni demon truk ketu bakile unload itu la iwan tenga try la yuk kine te kin ong bet bangi accident mo tenga klem yuk ken gitu ke truk kong Agnes shobangin jam kham shakmat banyak ya keren habede kene ka benta ya phila junam kum ka president jong ka civil society of women organization ta ka seng ka papet penya namta ki kenthei ki longkume ndeka jingkali ka ba ladanga hakitu ki por hot phidang dan hapreng ka jing sumar ni persang ban lej ban ya kendo ki brio ki don ke babbo pat ya ka jingkali ong balai ka ta ka seng ka papet namta ka bhaga miat jong kilong kumi kalit ban tuklar habide pat udoyong kindiat lada pila ban ai jing shai kei ga pelong ipi ban budien ya kani ka kamti doyong bi an ka jing shalan tu yau bi yau doyong na kani ka jelas koi ga jela kum juru don ke jing tep ki shalan ru sha Bangladesh kei ga pelong ipi ban budien habide ba kani ka kes ha ka jing budien hakini ki jongko woman commission jongki woman but jongki children mo jongki khna ki kemi tengah si kali ngong ke ken kata ka violence ka mami simi kumne te but om ju yo hong te kadi ka pisah ta ka pisah kawan na ki ut sarkar ka si ut ka om dan pisah tikini ki pisah ki tuit che ki tuit tangkat tu kat ni ngun te haba fikwa ban ya rab ya ka imlang salang namar ka CSWO ka dai sha ya ka society ti da budien ka dai da corruption ru ka dai kodon khati dai na kata basa thambor ki ya ki jing thambor kawan ti kadai kadon lang kadai syaka kadai hakajuk syaka
ka bamsap ka thombor ka jingkni ke kam jungki ki bedon kam ya bade banyo kam ki syakni no yo de ki ba shusi pisa ki bashuya kita ki it is a nexus there, it is a syndicate mo kumbodon iwe pulit sin yong ya kalalong na ka syndicate hi tekia tingi hab ban kmi mdai ban chuang ban pet tang ya kata balai kami simi kita ke namar kata nya salai debat kata baki ong balai bangi ko atuklar takadaw yung kinong snong na satu ki badak khot ingi ban ong one page namar ba ki satu ki bun ki dai ki bale karep kareng ki syakni ki jaka hau arjar khanyong idang lech ti ki khot ingi ngile bat ki thleu ki bahe kat kitu ki jaka ba kiti daw yung tang tap rum jutab menjudan fencing yo hab ki kena ki hab ki brio kum kita ki ngalengo ting ladang ngin chusngap kum no ba hashwa jung ani mar ngi la don ru kan ka jing khang yo banti do yong ling ba NGT ka ta ki arja khalai ka jagat sa hatu kani ka jing bud dien jung phi do yong ka de hashwa jung ta la ni kansan ka de hadien jung ka NGT namar ba hadien jung NGT ni zdang ban yo snoru ba kimi ki babon ki kam pentriem sikithe ki jaka te kong la da phila bani thu hatu ka de shwa jung ani la ni hadin long la shu pe ka don ru ka trafficking ka drugs shathi ka lajalai ka drugs ka trafficking ka pisa thok ru ka ya te ka tembre ka la long no halat rembai ke mo ka la long no ki ong ki bayatu nga ki ong ka Sodom Gomora kata ke te ndaw bud din hakata ka rukom ke ndian ngimdai ngi ki expert hendai hakata ka jing pentip ki brio ngi sayo ban lej mdai bangi sulej lorni am nama ki ba uat ba pli satu ki ba duk ki dang jenjar bat ki kwa ban keren sabar ki ka wat kan ni ka skim ba ki de banyo ya ki baduk si syaru hab ya sam ba ki baru spa bat ka omru ki hab thiet nyong spa si tangkaram tu te balai kain kan sulong kum ni hoi ngimla ban len namar ba wat habangi kendo yaki ki brio ki baju yang persha nam tau kani ga jingti be anyu do yong do bon ki jupen snow bat ki ya ka kerteng do jong phi te adu kat no thai ki brio ki a jing kershan ni pi na ka tu ki jaka haka ban dei ban ai ki information habai don kum kini ki kam man kapur habangi yo menta dei ma ngiyo na ngiyo naki tenrai ki ba don jing tang ba kim nut menta lai ngila yo jing tip sakita ki kirs ki balong ba internet shisha ban ki kena ki ong kumnu ki ong yangi ba lada kini ki kena ki alam kai kini ki tourism ki tang nang tur ki layo kamai that is a livelihood dia katar ki kwa pen kenyo ki kwa pen pralo kita ki ka beauty ba ubu ublaite kong mangi i to shwa kani ka baka high court kan aya kani ka order ki bade ban sange kani ka jing chalan new doyong ma akini khindiat porn i mde khindiat porn ongno akini kisnam gi bla leng i ta ka jing chalan doyong to kadi ka bla jorba hapo ka jela ka jongi yano kong ki i bakani namar ngi banai ka ta ka high level ka bangi kren ki don ru ki bla mi sa surok ki bla ong ba de ka jing don benta ki mitri sarkar ka jing don benta ki officer sarkar ki pulit nei nakaliang ka jong phi kumba phi tip ba phingam jeliu bat habede ba ka jing ye itho ka jong phi kiti trai jaka site manu thai ki badon benta nadu na tanrai habede ba kani ka kam shalanto yo do yong ki bedang don habor ke ki bedang don habor lada dang la ban le kanu ka ba be an kamut manu ba ailat na lor hike tigit na kata kisa ong ka high level kan unong kin shanong kendong lada phi ka sarkar ko ong kani kalong bean kimrat dale andai lada sarkar ka ong long be le be yap be mat ya peniap sho be ye ki kan thai ru sho be la long no peniap iki kan thai salik berat tu kum kata ta kamut lada ka sarkar kamla ban te la kam kum ka dei kata kan ka high level kong
kedonu ka jing knyumpan na ki don pat ka tukan ne mo ki judon na ka bay day pat hakan kuno ka bentaru ni don ki papersya ki don ki bayasya ti ki don ki bayasya ki ong ba pilongkom bro arngot ma pi pilongkom kita kenong kni yo kiu jao jong ki Te oi ka ai ba ta kidan ban ong ai ka data ngan ong ipi ai ka data ka sarkar ka block development ka don every district ka don ai ka data jong kita ki baduk but ai ka data jong kita ki livelihood but kinong rep kat nu kinong le do yong kat nu pi namar ubalik trai belang tu kilek ha ka jingduk kilek ki kim tip sarkar ka ong long bai te kilek hanrei lada kil amen sao syai kita ki malik ban ai sumar ki amdon ba sumar hanrei ki thu ba la ong ki pulet wat num report yo pisa kem te kim not so ban complain te ki su thia pang haye hi te kata ka data ka de ban lek na ka liang ka blog ka ki de ban lek man ka yeng ai da ka data yang i ai ba ba ro khai ban dup so thu kai bangi dup tip kata ka jing dup bat kanu bangi de ben sya be ban lek kam bi an kata te ka an kam kanu nu ka an kam la ban sya mentai te tu pila jupanem pat kita ki data na ka sarkar bede bat kani ka bentah Baik, ngi pan kat nu kapisa bagi pelut. Kat nu ki mende ki pelut kat nu nampai kamde ke basuk ruban chuwait RTI namar ki penchat shrip han ngin dawat RTI. Te ngilak pan ya ka kat nu ki yo ka jinglum pisa ka jinglum kami hap but wat na ka AG ru kilalap ba por bekile ka report juga AG kami hap kata ka subuh haka hagini ki check gates kimi hap ke but kamdei ka basuk yang iru bancuat RTI PIWM namar ba ka data kan poi kan te yang i te menta jai bakadon kan ka teknologi ngila tang ba ka sulong no ka sarkar ka diban ai te ya kata sutu kamdei bangi hap da hoi ngin hap da wat ita ka ba jenjar men suangi la ya wat ya ka ngam ngatrai ki shalan mula bun pala te ki RTI tingi la wat i kita kapoi ka ki pha shabak mara satu kumnungin le shata ban le kalek namangim don kata ka mo ban le da ka bai kali ka bai kamdei besuk ban iyo tengi nagatangi ong lada kita ki ong kata ka livelihood jungki ke kata ai ka deben ai habaka keren ka sarkar ko ong de ka livelihood jung kitu bagi kini te sobha kan pensyai kin ba pentep ikitu gibarit baria ba kabian ka sarkar kamla bensya ya kabian lada ka dei ka ba syai te ngiru ngimla te bangkang lada ka don shisha kat kum ka bayat ka an dai ngi mano mangi ban khang hrei ai penbiang kan ya ta ka iki ya thu hok e kitu ki baduk ba ki ba shisha namar ba pli ha ka jing bom don kam kili wat mdei tang kata ki wan ra ki traffic iki bri na bar ki wan ra pen train tu kitu bada ha ka jing bom por bangi lai ngi hau ajar khat nyo ngi kili tu ki bri phi wan na ki ong ngi wan na ka wai ka snong na ka wai ka district ka state mudur wat na do Nepal du ki train tu don security don kanu ka koi ka khia ban check ban ru ki should take a risk nama ki yo ta kapisa si sngi gil ayo praspa dai spa tu por bengile arja khat nyo te lada kita ki kilong ka deko sudah yangi bre kan long ngi ngim ayu kai te ki barit beria ki haka jingduk kimban se ki don ki pha wat ikna red ru bantre pi ikna red ki pentre nama kitu gi rat hol ki dei kna beret banrung te kumno ngin chu le kum kata ka ris bat ka sarkar lada ka ai sarkar ka ong sarkar kalong ka dei ban pensyai ba hakin ba pila ban le hanrai ngitip ba kalong bian tingisak persyakin
Namar ba habide bat kenika jing lap kadea senam arja khat prai bakadon katuka jingja pangte pa oksan bakini ki taki nong treti doyong ki sakut cepo krem bat do hadu baki daklat sundan tikong ka judon ne makita ki por ki pa menchua ba pinyo jingtep ba kum kini ki jingja ki jujia jan manla ka por Ho por hau arjar hadik marsendep kanika NGT band te kidan bapentip yang ba kadon koi ka thliu kibun ki thliu mo ki ong ki box cutting te ki wisu em tu te kidon yo hap ki kena te ki ong kong sa use tengah lek ki ngalek tengah kendu ui kena badang kendai snam iman te u mare bat masih tengah ong wat mare ngong yo pi hap tu mo te ong la tip uang ngam lele tengah ong pi be ya ke ong abe bat masih tengah ong pi tre ban no ngatari bang malik te uang ngong pi pisah uang la ai ka belang yi imei temudur that is the livelihood ki dei beduk nanong kendong syati is jentiamo te ki ong la ai imei ka belang te kemut ka belang ki kena beduk te la phaem la pentrei ki kun te ki tengah kali kan yu ngong judan bahap hoi si hap kita khar te tang ba te pulit ngom juan se pulit em pulit long rano kum tak tes ngap te kong amita haktu ke singi mo hadian balawan ra epi hospital hadian katu kan singi pan pila yo kham yo bor ma pi hasuai kong Agnes noi kong Agnes sedang dan singi ken mau tu ko por ba kini ki pulit kilawan ban sime ke statement ke jongpi te ka kan ni ketuk ba pia thu ham ta ba kite kini ki brio kita ki ba pio idur khmat pat kladon ru ka FIR ka bla ujor ketuk por ni ken mau bo wan menteri rang ba konrad ki sang ma menteri kata kampo ieng James ki sang ma ketuk por pa kiwi ki he ki ang kilawan ko DGPA hatu kladon ne empat kata ka jing tre kam hok ke jong ki pulit habide ba statement ba ki yo na pi ngam thrai dan ke jing tre hok mentar ngem tip ke kes dong dan sei ke ya nam ya ngem tip te kena barakhat ki control NPP government kat badang don kena ke sarkar ngem nam yo justice ro em namar ba nengkong kapor bajai ngi James laong kata kapor ulong home minister ongan le independent inquiry sei kita kaja dan rumdan takiwan ki kren lakut lakakut no umto fikir pitip menta kene ke NPP sarkar la jan don san senem la jan kut la don bayo justice mano rom yo namar ba sarkar dai jong u control mau kata ngam tharai bangin yo justice ke menta le ke to compensation bangila file ka to kem namai namar ba ki yong bangila slam ba file ki ayuken setu ki leno ka pilatip ba dei brio jong kite kimnam ahir ken ko aban penjinjar jengi tangba ngimnam kenrandin kong mar phi la die phi to ko pon ngi ken ma ngi i ki henban gi jong phi ki basan ran ne phi dan para jong phi ro po ko police department hatu phi dang do jingkerman ne ka police department ha be dei bat kani ka case ka jong phi ba ki ba bon tli ki case Tinga su ngan bu jengkermen be haka ka machinery ka jong ka sarkar na mangi de sarkar mangi ru baro ngi de sarkar mendai tang itu basong po secretariat ngabu be ka jengkermen bat tang ba de ban bu de ki bri ki batri hok de ban bu batri hok weng wat kenjat tang ba pentip tang ba ong subu mentala pendik ianu la phun dia bahe la ong transfer uta kum kita ki ai tengi hoi kadan ka jing tukok babun tang ba ngin bu jing kermen namar sarkar de mangi bat ngin num ailat bakin shong ba kitu gi besong ha sarkar ki tharai ba de maki em kat bagidang don ki paj ba ka hok kan ya be kong ka don ka we ka jing ka ba pelong yu paj ba ru khindiat ban
perkhat ki puson ki jubu jingkeli hangi ki lat pathai kubor bahadien katu ke jingcha tak ngadien katu kat nipor ni ba hinman jungpi hinman ramba jungpi Pak John F Karchie Parah ilet ban punya so ke NPP te ki pajba atu kupor ki don ki blak kersyaan bai pi ki do min siem no ki ong nakadaw ayu pat balik ban kersyaan nomor bah katu kupor ki i yau tau nidaman chulet baladan benta ban pen mensau pi udon ba kata kaju i ka parti yang besok para jumpi lit ban pen so katu ka parti hatu pi don nem gajing ye keren bat lau jong para nakadaw ngaong ke ngakali tamba kitip banga ngaya la ka jong gajing ya jonga ki ya la ka jong gajing ya jong ki kitip banga num kan randin pide ke tu parti nganum kan randin dia kata kitip tengah te habaki kwa individual ka right jong ki don te ki kwa banyak yu te ki ya tangba wat mut ngan khabrip ken lada kadon kata ka parti ka ba yu don to para la jong ngan sngap chanu pi ka bom la long ke kong nang ni syakmat nambar kumba piong ni i ba utau badan benta kena kes di tang ni daman chulet bat kita kiwi hende kita kimpat chimna syakem hende ni daman chulet pat usyakem umde kini ka kes ka bede bat pi hende usyakem nam ta ka kes ka bede du snem arjar pra ta tu pindang mudui nem pat ba bade ban pendep kloy kini ka kes ha ka bede ban toket bat ban pensitom kini ki ki badan ki hani kam nomor lada yaki wei tresitom pi pensitom yelade bakin yo justice la dangi pais ka kes pat u small power pila tresitom ban penyo yata ka jing bisar ka bahok nam ta tu ka long yeng tangba udang pet kempat dia wa dia u kata ro sosi hade pat bakani ka kes so kila kami di mon chulat radin hatu ki don kam nem pat pan hapru yu bede kini ka kes ka bawla le nakamta kini ki jing ban sho bandat ya pi pro arngot kumjuru kiwei pat ki badan kiti kini ka kam baro ki badon keti hang tu nama gil asu ka nakaliang jong ka polis ki claim ad ika 120B ka ba conspiracy nama ka don keti ki ba he ki don keti ke te ki badon keti ki badai ya ka yu khnang ba ngim kwa ika jing sniu kan kiu halor jong ka hakabor kabor kamla ban ailat ika jing sniu kamla kadiban stop ikini bar kai kadain pesange namar bun ki ba jenjar bun ki ba ap ka hok jong ki hadu menta nadu arjar pra ka rip case menta dang ple te perkhat phisi khana la he te ya kata ken ni hap perkhat I kata hatu rakanu ko rukom ni deban tawa bakum kini ki jing toket ki jing bisar deban penstat teng asu perkhat halade ngan ong sumnu ngala su ngong to phikwa pelaj kita te kemno itu ba don halor ki ba khabrup ke kemno itu ba halor kasuk te kemno itu ba halor lada kam don ka an ka ba khlañ ban ai be hapo shisnem lani hapo riu benai ki bala shisnem pendap kini kikis la that kibri langya kibri kinwan tang sakut kin lek satu kam dei ka basuk phi te umdan kinumdan bakwa namar belai kibri jengki bun kibri jengki kai ka daw thre ga jing slam hatu ka dei na kaliang jong pulet ki bapha ki kot kisla ski yeng bisar la ni de ka yeng bisar kaduko lang phi kaduko lang teng gila le bha ki pulet em ja ka scissorless ja ka slam ka CD la le CD la buri hatu pokot ha phi kaduko kat habal ayu ta kala duko hatu ngin munjur ka bai ong I kong amitaba yanu su ngin shania maka sistem baro ka sistem baro ngihap kendit lut ngiru pa ngimla bansu khabrib ngiu te nginum ap hadon da jahayeng te nginum ap hadon da jahayeng namar ba kabamsap kalakruny batna kata kasawan kabor ki kwa long
political parties keleng tak kepisah jongi mata PUI ki play political parties ban penlut tak kepisah jong ki pai ba kata menjudan transparency menjudan ru accountability mla ban iun dak keli jeng keli wat RTI kisapen penting ki penting atau kani gede baki shim kabu ye ka jingbiye jung pai ba ni ka jingjam jung pai ba nani kumno trai kom kalong no ki shim kabu ki tharai ba ki brio wat jukran pinum nuat ban keren pinum nuat ba iu ki salik cabang ki salik cabar pan menta ki pai ba ki de ban tip ru ka wei ba jai bangayo yo ban keren leng ba ga jong pi ngaku ban tip ba kini ki scheme ki de ki keli ki politician jong pi ki ki MLA jong pi iwei pa iwei keli kani ka pisa scheme ka de ka pisa pisai na plane pishim loan na magatu ka loan kin siu ki pateng jongi bat manu ban hap dei hang tu kasawan ka violence ke makin pin skap jari ki ba kwa keren namar ngidon ka jaka minta pin long yang i kum kinong pikir kinong refugee la syai ingin pet ki brio ki baju rap ki riang pi phale no ban pralut pi bio hi ki baru spa ki lawan thi jaka lu syani ndai syathe bo pli ki dang le karap karyang pi kwa kani lut kata te amp hatuling ba kani ga jing khai tu yo doyong jing shalan tu doyong pi ka banja but ka political system hapo ka jela ga jongi kaju ngan ong political ka system nga ong kat badang don hi kita gi baku abor bat ki baku lalot bat ki baku ban thombor ka ngimpula ban khot shu kata ka system of governance ke ngim laban khot shu kata kitu gel along no ki riukai ki ba ngi de ben pen shong hajil ken jing sha ki kemi kitu giret kiria ba plin na pikran pitang laan pen bait te ki pitang laan pen bait ndai ki use ki pui ki sapeniam no ya utau hulmun na mar imat bo sile klai ait ki lajiet te sa utu tell me balai ki peniam no ya utu manu ba pelaj manu ba ki pi kita ki ike berkhot kin sami pi nyam bakani ga jing shalan tu yu doyong ba jing khaing tu doyong ka dei kum ka resources lani ka jing kum ka shibenta jong ga jinglom pisa na menta ka jelah ndre nang menta ki katu kat ni ngut lani ka kenhon hapo kani ka jelah ga jongi pi kadai ka long gumbasai ka pisa kam dei tang ka kata bade ka jing penjular ya ka mining mo syathe ki penjular bun ki ka limestone ru syathe but ka drugs pi ka kit lengba ki trong pi mut uwe u driver menshua banyak trong udaong wong kumnu kong ka ba udaw yong usong dor tang ka tashiton te kumnu ki pensio tang po ki cegit pegini kita ban pas la sio kumba subu kandai pesan lang kandai pesan hajar te utu bathiet bade udang sio hadu lai lang te kemut ka eu kit te ki kit eu kemut ki kit ki drugs ki wan rai ya ka influx ru ki kit ki brio nama ki dak brio ki mut ban pen shelai kumbale ya ka tripura kan imat ki kwa pen shelai ki wa pen te ki sashna ki ba eu kan handrai hanga hinga ong lada ki wan hoi ka jingduk barokoi perthai ki don ki ri badon jinduk handai ngi habangi dai ki brio ka ri jongi ka dai ke tip brio tip blai ngi hap banya suthu para brio bad habaki brio ke banakbar ka ri nakaba wei pat kabar jela ki wan ngi dai ban keren ya ka wei ka jela ong kini ki brio jong pi ki lawan sini pi de ban sumare ki pi ka dai ban ka sawan ka social welfare ki dai ban repatriate ya ki bakin ban syo bandat ki hindrai kadai ban repatriate pha no ya ki shakari jongki shaka jalla jongki bat ka jalla jongki kadai ban sumare ki pi kumta kan khnang ba num don kini ki jingya kan at je shrut sami it ki islam nagi islam sayo ka to ka vote bank ki wan ra tu ka wei ka khna ka ong yang pi ong yang i wat le ka kam ka bam dei te ka ong pe ngan dam yo ki ngam ju yo ngam le ba ngam ju le ka ba snew ti kim ai epik
Handai bawan tang simiat la yo epek kum kita ki ke rupi. Te kalong no hang ta lada kadon kata ka lada kam ya baik kata ka kom ka sistem te. Te kamuan ra kan kata ka jing yun dai ka jing shun lai ngim dai ban shun dai ya habang don ka social welfare ka dai shim balai ki don ki nong krong yalam no yaki ai bam yaki bu ka jaka keren bada pidai na ka shnong ayu pha biang no yaki keren ya ka ri jong ki ne lada ka dai bari lada ka bar jela ong yaki ba pe balai phim ai sumari ki pen biang ka bam ki brio beduk nai ki kwa ka kam bantrei ha handai pikini no ti Kong Agnes habide pa kani ka benta namar ba crime against women PE kumno hapo ka jela ka jungi menta hapo kini ki sausnem sansnem ke PE hato ka kieu lani kani hajo lani kalanang hiar ka kiu hi ka kiu bat ka crime teng lei dang hini si ifu ni wei ong ba u sho ulok ha ya itai para jung i bahing jung i te don lai ngut ki kun ila hap pet no ban sa she gi bahing nama uta ulok sho ki don ki domestic violence ki don ki rape ki don ki pokso bapli ki knarit ha te ki menta pila tip ru kata upana menta ki pen akwet yu to pana kadon ka kes ka bakendang ayu ya katur pe de kisnem na do arja khalai te ubah he spa lele uthiet be te te ki ngam ni hab da be balai ki bre pi yu i bagi thombor haba pi don hak sarkar song ba pe ba wat ai lat yakani nama ki brio ki don ka hok jong ki khlung na ki khna ki kan thai lani ki brio ki don ka hok but what thombor na phi arngot ki ba de ki ba trai kam mon ba phi ayu namta kani ka election banwan ka ka jingkan tu ga jong phi namta upat ba namta snam arjar arfulai shakmat pat ngan ong skum nu kan ki brio te bon ki keli ki ong ngam lek thep bot shu ngam lek te kaba kongsan kalong kum ni kapat ba ka sarkar ka di mangi ngijiet mangi ke besniu kinwan ki ju kamut ki ban chu perkhat tang ka plala jong ngidi ban keli jeng keli ru kawai kumnu ki ruspa sendet ki politician tang surung election tang su job lei la philayu i kalakiu kaspa belai kem hikai ki paiba da ki trei dak bahok na ki trei kumnu ki lei ruspa mo te kita gi jeng keli ngi bade khamtam ki ria sobha ngi dei ban pej bha wat num kemen nya katuka jing sam pisah wat kemen ki skim lei menta ki de skim kadika lun kan mawi kata yo la shai pinum don jakashu yo mdon jaka yo kim nama kinum ya thu hak te kinum ya thu hak bakadai ka ai bat kan punya syurut be yangi ba kadon kata kajing syurut kadon kata kajing mo kita ki boundary kin mi tang ki por election kin mi lut ha but bangadalai satu pilang kata ngali wat ya kata baki ong kadon ta boundary nang ngali keli pen i yang atang kata kapung dok ha tengah lengo pim dan batre keren dan batre pen i te ngi hap tep te kadai yo de galun baki ai through katu ko NREGS na ka ki ai personally ki brio te kala long gum kalun kin sahab shim lada kalun pim ai lada pim pen pai to pisa tengah hanga hingan ong lada PUI ba ki politician ki bam ya ban yang menta jet ya kanota lada katam kanota ngidai ban dawa bakadai ban don re-election kitu ki barem ki bayo tam kanota kidai ban kimdai ban yang shu bat kadai ban filter yaki candidate ki batrai hok ki bakwa trai hok si sham dai bakwa trai pelala jo kong amita phi juyat po grassroots pat kini ki pat ba kai pat kaji yo so jong phi hato kai ka message ka khubor nakliang jong phi pat ba
kilong kami kamtam. Nga te kwa bandong ya pek ba mo kim dai ban bit pisa lana kim dai shu hira ban tap kana ke UDP ban NPP namar ba kana ke sans nam ngi sem tang jing e mdone mo kia bamsap da ka pisa jongi pisa pek ba kia thet kali barem ha kia song suki kia sam pisa kia lek keleng tem dai shu ban bit kan pisa pek ba ro kim dai ban sim pisa kim dai hira ban tap abut Kidai ban tap hanota. P1 pait ha kadong jonga. Arajar khat phara. Ngile bam jalang bat MLA. Wong kum no. Site yo ladep. Lane si benai ladep. Kalenti footpath ke surok singking ke ngingim don ke to basong ma kadong jonga le. Lenti footpath ngim yo. Ko rum don rum don. Te se kita kanong mi khamat. Ha swa election ki wan bat kin wan ong ngan ai kata kin wan ai blanket kin wan ai pisa ngate ngam tre ban sim kador jong ngam dei batat ngate ngam num thep but ngan thep ngala rai ban thep han nota bai ngam num tre la da phi thep kene ka iya kine ke nong mi khamat ki NPP le phi hap jaw snam biang nakata ngam tre su ban thep but ngate ngan thep han nota ayu man toy ni pun song suki ki jing man toy simet jong ki ngingim yoy tang man yai len ti khando haying jong wan pe mangi yai len ti khando so election ki nong dala job mga ngan pensna la job mga la dep job la da phin le wat MLA phim nom yo la da phirong na ka to ko bai ki jing khang kin mi na ka to na din jing khang na ka ta ka daw ngala rai bangam nom thep but ngan thep hanota To kong Agnes bat kong Amita tungilayo sngo kibubon kita kimat kiba kajala zungi kai kendu lade nadu ba phiamat hakani katarik jong niu benai ba pin sha bom tang namanta ba phia budien ban pej bakani ka kam salantu doyong kam ti tu doyong kam de ban beteng namar ba kawan ra bun ki jing sneu habok ka imlang sa lang ba kum jur ni kum habaide bat ka jingsha nyon ben ki kinthei ru ki khlung hadu ki longkumi hatu kane ka jingja ka baja bat phi hatu kan pinduko no ya ka rukom trikam jong phi nang hakin hatu kala pinduko nam hapo kini saus nam ani hakat no kala penthut khamtam namar ni sotho hi kamet ka koi kya ka jong phi kam dalong normal chu lan ong nok tim nong wei hatu kala pinduko hadu kat no namar ko mangitip men chua ba kong Agnes ke de ka wei ni kis ka nong 3 months ko ba ka long aggressive tin pareng ming ong drei mentangi kami i ba phikam long jai ka no kam ba pitre hatu ka penduko hadu kat no ya ka kam trikam ka jong phi lada phi kli ya kata ka jing kli ba ong balai ka jing teko ba nga duna kata ka jing aggressive jonga namar balai wong ngamla ba chusu ni ki brio ngamla ba chu yu ngamla bangan penjong shit iki brio playu i menta balai ha Facebook no ngam ju kham yu ba ngam kwa penjong shit ya no ki khana kham tam lei ngam kwa penjong shit nga kwa ban ngi de ban hikai ki kalenti ka badai mdei kata ka ban yu hendrei a strong hand kandang don bat ngi kwa bagin trei lang bat ki ban kanwan ra ka jing ba but ki khana kinum im hakajing sneo kin im kalen kin yo i jing shai ka ba pernai khamat ublai mo namar ba ublai u ya barote te kata ka de ga jing duna ka aggressive jonga ki kam dei ka taka yu ndai ha jing duai ba ublai nga duai ban ngim kan ran mentar ngim kan ran te haka jing UI the pen is mightier than the sword ke ka jing ya jonga da khulom jonga te don bok ngala ban tho biang mo kila persyang ban pen kedia la bu kanar hang ni ti ki persyang tamba i doktor don bok ai ngu i ila pen bej biang bahaya nga ngala tang ban tho menta la ban file RTI ya kejing bamsap te ngidang don be itu kong Amita phi kum ka parlok atu kanu pat
nakaliang jong pi pin ai kata ka jing senran kong Agnes atau pin dang beteng lan ye pi don pat dakoi pat ka kam perkhat abede pat ka kam 3 months ngo baga jong pi La ya li lang berapa te. Hadu ban tayap hap senran. Ang katai. La ya li lang la ya wan lang man ka porte mo. La sa so la sa bom. Ha? Hap senran lang ke. kong Agnes kwa ban yo na pi kani pat ka jing tep la ban long no ka jing yemer jing mot ba takanu ka rukom try ngin kampen nap yelade kumang ye keren mene ba ka system ka feel na dong shadong la dangi perkat na do ka judiciary ka executive ka legislative takanu ka rukom pat ngi ta ki riu madan ki badon la ka jong pat ka wei ka lingkha pat ka rukom trikam la long kum kilat patai kubor pigi batrikam mon sko ba takanu ka rukom ngin kampen shitom yelade ban long kita ki ba shampang kuma pi ong ba lingbau kulomu banep ngila ban le e takanu ka rukom Kata lingba ka referendum subu ngiyui kanu ka jing nama fil aktif hi. Menchua bay long kirali ngayui kimi kijing kila mo kidon kita kidong ki langyong mo ki penkul mar ta kamut ni kadko no ka sarkar kayo yu halor kay long sarkar ka basniu kay long kayo yu no halor kay te kipen ngat kia singi kipen ngat mo te hendrai ngapar khat ladangi yu ngin chu khabrib rum dai ngimla ban khabrib te habang ya ong shaki brio ki ba pentip yang ong shandur haba piyo ka jing sneo ba piyo jan tu ba kadko ka surok ka bambha ka ni katai shandur sumha ti kadibandon bade saka shubu jengkala shubu kenu ki an kiba deko ki an kiba deko kiba miarap ya ka imlang saalang ni dibandon daka referendum but ki media ru sumha namangi la atip ki media la athiet de ki politician sudah bun te ngi kwa bakin long neutral ki fourth pillar jongka demokrasi ki deban imbiang but yakiru ngas ngau ba ki deban yo ka pisah ka ban nang sarkar ka deban kenshaw yaki ban yaki knang bakinum hap sha thiet no ha ki politician ke te namar ukhulam udai uba neptam namar bat ka jing shai na ublay mdai tang kata khulom ka jing shai na ublay ka wisdom bau ai ublay sngap ya ka surjung ublay kata habakut jongani ga jikran tu kay gajing angnot ka jongpi namar kumbalay thu di kong amita mene bakata ka compensation ru 50 kana shu bane yo bakajing bishar ka bahok ru nginang hab yai up tendre ka epat kajing kermen ka jongpi kajing angnot ka jongpi pika amita to oi ka compensation bapli idon nyungut ki khon idon kam syakan te rei ki bun ki wei gen ki badang up ki mio bun ki bam ya te ladang awat no tang ka jonga bada te ka long no kum bang akua palat ya ta compensation ta kam ya hap tang ba ngapan namata namar balai i amita idon kam idon hadu nyungut ki khon te iri ulok mdon shu bapli te kadai ya kata kan basia ong tang ba ngil aktif hi ba ki ba bat shabi halor ki nang mut ba ki dei ka an dei maki te tang hang tu swar la su thu kan bakalong imo te hendrai wat jong ki wei ki badai ban kum ki ba shabat bor bapli teng ki hab lech po kut bai kali kim don na nong kendong ki hab wan ka bai kali ka ikam don te kamut ka interim lei kala de balong immediate interim ka de bandon immediate banchuang no ako ikaliang pilong kum kita gilanot ki blangat kita ki jingsha ban pensitom kita ki riboman ono nginong no ki de riboman te kani ai kan long ka khubor patnam ta ki wei marpi kumengi pi de ki badon mensiam long ta kim ta ki long kemi ki badon ki de ki riwyale pio etaka bor no blei traken rat bat pi kwat pikya kumni kumba pilong tenre ke ka khubor phi ai pat ki wei ki long kumi eki para kan thei ki samla
ki bala ban sotho abede bat kini ki jingja ki belajar kini ki por bela ke ka kubor ka phin ai shiki lingba kani ka channel ka jongi Tip sun ong kumno kay nomor 3. Ngam day nga katang banang ban keren ban batay yaki ay tang ba ngi kwa ban empower yaki ay bor yaki lada ki kesorkar kasngap yang nga kadiban sngap iki beru kata kadiban sngap kat dia badon kam day ban ong tang ba iwan ital dimen sngap ita sorkar day mangi bat habadon bu manu ke jengkeli ka jing mo kanu ka kam teng pilih ha office wan la shai wan la shisngi bapli ki wan nanong konong kinlek kat nusin ki wan ya thu spanga ike eru la kumba ki dei ki wet yaki te kata kam de ban long te ngaku apen ai jing ai min siam ki wei ba wat ju du jengkermen haba udon ublei ngiru borkhot ngi de gibriyo mo ngi dan jing duna ba bon palat handai haba udon ublei ukun kesiu ngi utan sitan ngi u ai jeng lenti ban ya lenti ke badai bat ngin wana ka jeng kelah ka ba bek ko ngamita ngarung ai min sim gan kito batray hok mo batray ba kim day ban ting kim day ban ayu ka hok la jong don mo kiday ban slurvek na ka binta ka kamba ba nget philayo sngo yakani ka jingi kren ka jingi ka dukum ka jingi mer jingbot ka jing pensngo habede but ke ka jingi lenti jong kini ki arngot ki longkame habde nadu bakila trei kini ka kam 3 months ngo ba po ka civil society of women organization but kumjuru kita ki nong pe ngor ya ke ki kam ki balong persya namta ke imlang salang persya ya ka an tinget bakum bakadon ka ktien ka jong play ka ong baka hok kan kintiu ka jat rio nget baka hok kan yang rasong hapo kan ka jela ka jongi khamtam e news nem bangi rakhe kata ka jingdap sanpus nem jong ka jela ai baka hok hi kandang im hapo ka jela ka jongi khnang ba nginang la ban yele ki bubun pat ki kam ki belong persya namenta ka jinglong brio man brio hapo kani ka sla perthai kuble shibun nagamentaw shulong miel ukurwo ka atiar nga hangi bat kong Agnes Karshiyeng kumjur bi kong Amita Sangma